Parlok kani kadai ke story syapang jong new khana kadai ke story ke bas ngau melung bha bat ke ba ngau sen ei bha syapang jong new khana bat ka jo ke poro kadai ke parsi syapang ka jingim jong phi bat jonga te parlok lada pikwa ban tip syapang jong kani ke story bat ban ngau tho ya ka pai kani video hado ban dakut pinsa tip bat pinsa ngau tho te parlok menta klem da pen slam show yangin sedang no Teu new khana usaha kawai ke nong ba ka bakerteng ka industrial city te namar bakarta jong new khana ka long bau dangrit kumta u haban lech school man la kasngi namar empat sya yu ban trei hakano kono ka kam bat kani ka school ka bau new khana ulech ka don hapdeng jong ka takan nong ba bat hajan jong ka school ka don kawai ka surak rel ka bayai lang ba na jan jong ka school te man la ka step bau ni khana ulej school u haban cross lang ba ya kata ka surogrel khnang baun po school te u khana ulalong khana u bat tips ngi bat bat minot bha na pedeng kita ki khana school baro te ha kani ka school kadon ka wei ka jinglong bat ka jingjia ka ba khala bat ka ba phalla ka long ba yaw roll number jong ki khana school la print ha ka khle jong ki dakin number ki ba he ba bat ka ei pat ka bajia ya uneu khana bapli uneu khana wala ulong khana baminot bat bat tips ngi bha ha ka school pan ban man la kasngi udap da jing sngosi namar ba juyo ban yalam ya tau ksau jong u cha siliang jong ka surok ba un yo yalam yu cha school jong u te uneu khana man la kasngi ha ba udon ha ka school uyai kan mau bat uyai perkhat bai syapang tau ksau jong u namar bau i yaw tau ksau jong u pat usngo tho bau kidram yaw tau ksau jong sibone namar bau umla banyalam yaw tau ksau jong u shashiliang jong ka surok te hakani ka school kadan ka we ka rule ka bastrik bha bat kalong ba omsha yano yonoro ban kren lani omsha yano yonoro ban complain persya ya ka school te yakini ki khnaro lapan bor ban simbenta ha ki jingle ka sport ki ba pher wala da ki khna kim sngo tanat ya kata ka jingle ka sport ro ki habaj ban ya simbenta kim la ban kernga namar ba kim la ban complain ya kita ki bor bala pha ya ki bala ju ai makro ya kita ki khna haba ki le ya ke ei ka bala pha ya ki da ki bor jong kata ka school te kini ki khna school baro ki don hapo kata ka rule ka ba strict bha te hakwe ke sni kala jia ba we no hikau la khod yaw tau khana ban pule na ka kot bat kat ba tau khana udang pule utau no hikau la sngo phla namar bau ne khana syam pule ya ka bau tau no hikau u la pha yu henre u la pule ya ka we pat ka benta bat utau no hikau la le hajan ban khmi te ha kata ka por tau khana la pertajam bat barok kita ki khana kle pertajam bat nadok kata ka por kila sngo tho babaro sikato kila syak te emrau kila syak kontrol ha kita kinong penya jong kata ka school bat kim la ban le ya ke ka bagi trang bat ka bagi kwa ha ga jingim jong ki henry ki habaj ban le ya ke ka bagi kita kinong penya ki pha bat ki order ki te ha kata ka jo hi ka por kini ki khna school baro kila penno na kata ka school bat uni khna ro la penno shalayeng te ha bau la le luyo iya ksau jong u bau cross lang ba ya kata ka surak rel te hamar kata ka por hi ka rel kalawan baru ne khna uklam pen slam la mare shau ta ksau jong u bon yo ban pelai yu na kata ka rel te ha bau ne khna la mare bad la kurub ya ksau jong u la jam sharod jong kata ka surak rel te ha bau ta ksau liyo i bakalami kasnam na klik jong ne khna ta ksau la phet no baru ne khna uklam sngo show ya kata ka jingpang na kata ka jingmi snam ka klik jong u namar ka jingkmen bau liyo ban pelai im yaw ne ksau jong u bat ha ka jo ka poro ula dap daga jingkmen namar ula yo ya ka jinglai loy na kibor ka jingte jingkhom jong kata ka school jong u te tangkum ta perlok ka story sepang jong ne khana kala poi se ka bakut henrik e pat ka basa kalong ka jingmut bat ka farsi jong ka ne ka jingye thok khana ni ka tangan e no ha ka khti jong phi ba phinya jubab ka e ka jingmut bat ka e ka farsi jong ka ne ka jingye thok khana phin jubab hi dalade yalade ka e ka jingmut jong ka tangkum ta perlok khublai sibon ngini sempat ha ka we ka video khublai sibon